Ko boleh pi ba session hau new channel nyo trap te hakni ke video pinyo ba kini ke thei kala phla ye ka paralog jongka don ka we ka paralog jongka ka baka it ba ndai kampat pensai ba sephang jongka ta ka paralog jongka kampat jaru ye ka teng jongka page ko mo kini ke video ka ong mentar Shisha ngalep thol barok ni story ke jing im yang at thol deng adan tang ka wai kat kiu mangan ai snow bha ka ngam ai ki mi ngam ai ki pa ngam ai ki me ngam ai ki family ngan ai dang ita perlok en la ja na mangai na pm pisat tibro yang kita story jong ngam itu keteng jong ka nga it perot ka ngam itu mentang adang im ngam itu tang ap tang macak kem Mesti sakit ike nga ap sang kita kerenting. Ngan bam jadai nga ongan bam. Ngam lele ngan bam. Taman tap asin tur ngam tap re. Nang la ban yap nambar pim dei hop kino senchar ki jonga. Pisen char tang hang nei hapo kay yung wai hen rei pit kai. Na pisen char makna tang hang nei ye pingan ang ai jing suk kadang ayap. Tang gawe ka perlok ka banga it nadu mesim hadu ni ka bayarap jangan lu ka jing ka jing sistem ka jangan jing pang ka jing sistem ya don tang gawe ka perlok adon tang gawe ka perlok an IQ ya ka da kopi ka banga le thot barok ki story IQ ya ka nganam ai hi mei pang nam ai ki family nganam ai no an ai tang ya ka nanak kateng jong ka nam pensyai namar ba kadai ka pelok ka pesta maka juim jangan mencua kasa apa bang belum ngelit pop lang ye enjoy lang mah handai mental dan sib nai nga thok ye ka story na mental yang kama ngala ko man yap no andai nganang up ye ka por mah te ngala ko man yap no nganang up ye ka por pat te mental nga supin de be ban thok be ye story handai kata ka story kata kupi nganam ai de ki family ki jonganam ai ya ki himmen ki para ki family jonga nganam aki bhai ngse manam ai ngan ai tang ya ka brushis ni kita de tang ka plok jonga de ram brushis ni an ai khmat jonga makan ne baga shilli ya de tang maka bayar ap ya ngan ai ya ka ngan de thok lu ki story baro an ai tang ya ka kecil im ngelakwa bang pinjam aluminum dari pinjam dari kawai bangan ais ngobhak macam ngam dene ka spa ka pau dengan ais ngobhak ka tang kita ki kopi kinsatif nama kata pemla ban ong baka rep nek kale ben yang among ngai tuak mata halai apa samle kata ka dei ka nong yarap ka jonga ka bakung santa makmat ka jonga ngajen jar du ka no maka ngapang sitam ngala simil ka jong ka jing im de ka ajing sup yang ngan saya tu ya pi dah maka keteng pi saya pin satip bagi kopi ngan ada thok ya keteng jangan pin satip aku ya pin satip ki kopi ngan nampen power ya ngai thurut na du ke su na du iseng aku mi na du ki beri beron daw bat nga ngai thul baro andai pin sa katakan sa pau hadin om ban pau kerki mau kan sa pau hadin